kum shibenta ban kyntiew ka jingrwai ba ka jingphawer unong rwai ba unong phawer ba pau ka jalla ba pensai lang lengdo mau phlang ha ka jingpli ka kot ba ula tho ula pynlong ka jingïakop na ka benta ki khun samla ka dong ka thain mau phlang ha ka ni ka jingïakop ki bala yo ban rai ka jingjob ki kanthop yo samla wan tei kordor lengdo ubawan ba ar usamla Michael Ranja bat buan balai la yo ra da ka kunhon wish bat consolation prize shakalari hon bat ka kunhon ai ban kiu lengdo bat ka na lenda bat ka kunhon nhưng đây ban kren kren đã từ khắp ado tut iwe yo kan mong thanks men tim men ni đây ban mat laka buram ngin ri kendang laka akor ni day ban ri kin thau ta rajur ba kan biang bahayin asem ni linti haba hai kamon ni kalian kaktin kabakan kam day kaktin kabakan kam kaburam day hutli bagi beliau baroti lang teli la te bala te da usi buram baka akor o kasam hau thlin o yaka yeng bangan sna yaka yeng bangan sa bangan te du bangan te ruda umau kentin babang batiang ki hap ngap wajah umrau oi aksi bakwa samla pakli madhuri kolok kojo baro yatin babhat to dayari oi Shanu ka dostur kariti sha ei ka ja kim nyok or shuki leklen ya kita
Sha eka burong ka akor shanduk aja Entertainment takila pinduya kita Manlakas ngi ngayo iki kubor ba pilla Bagi kun kisha pin yap hala ujong ukpa Kasor karu kale madla Kale bom snow ya kita Kasor karu kale madla Kale bom snow ya kita Kijing kular kibangi yos ngo nakasorkar Jing domon pen kala sha jing shai Kawan pen bit pan wan ra ki jing pha Pen ban kanang pen jat kanang pen pra Jaduk unang duk barius pa unang rius pa Senegito bam yo bam wat tangkaja Mangibat hang ni hasla birthday Ngim kan mau shuat bandwai ya ubelay Banlakap ngi ngakin mau kipor balalet no Kipor min shwa shisur shita na e shuken yin yo Balai me nyak men muja Shanu shungin yop yang kum kipor min shwa